Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Bang, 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 riu ken na poi poi, ma phi bam nang ma wa ti ti rap ta kan noi. Oh. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ki khynnah skul ka Secondary School Pamlahir, Mawryngkneng, East Khasi Hills District ki la rakhe ka sngi kyrpang jong ki nonghikai mynha ka 5 tarik u Nailar ha ryngkat ka kynhoi risa ka ksing ka dha. Ha katei ka jingrakhe burom ïa ki nonghikai, ka skul Pamlahir ka long kaba kham pher namar kam shym la don ka jingpynkhreh kaba long kyrpang ïa ki nonghikai, hynrei ka long tang kum ka dak ban kynmaw ïeit ïa ka jinghikai ba ki la ïoh na ki nonghikai. Na ka liang ki bor skul lyngba ka principal ka Kong B Kharsati, ha ryngkat ki nonghikai ki la pdiang ïa ka jingai burom ki khynnah skul da i jingai shithi ba la thep ha ki envelope bad ki jingthoh kut jingmut ban kohnguh ïa ki nonghikai bad ban minot ha ki jingpule. Na ka liang ka Kong B Kharsati, ka principal, ka pynpaw ka jingkmen ïa ki khun jingstad ba ki kular ban ïeit ban burom ïa ki nonghikai bad ban trei minot ba kin pass bha ha kaba kut jong ka snem. Ki nonghikai kiba la ïap bieit ïa ka jingnang ak ki khynnah skul kiba ak kum ki nonghikai. Ki khynnah skul ha ka jinglong shisur ki la pyntyllun hi ïa ki program ban pynïaid khlem jingbakla bad ba ïaid beit. 5 tarik. Ka dei ka sngi kyrpang ïa phi, ko nonghikai ba ïeit jong ngi. Phi ai jingïeit ïa ngi. Phi long kum dur bnai jingstad ïa ngi. Phi ai. Afternoon to all respected teacher, to all my friends. My name is Hafila Kmen Lawai. I am standing here like Miss M Lyngdoh. Thank you. Bang, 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 bang. All respected teachers and to my dear friend, my name is Inarisa Lawai. I'm standing here like Miss Kiba la kham heh kyrdan ban ïa ngi, ki khynnah skul kiba ngi la hikai na kane ka skul Pamlahir jong ngi, ki la mih shabar mynta, ki la long kiba la heh kyrdan, ki don kiba la long nurse, ki don kiba la long, kiba la bat ïa kyrdan bapher bapher, ki don kiba la trei kam ha ki department bapher bapher, bad ki don ruh kiba la kham heh ka jingpule ban ïa ngi kiba la hikai shuwa ïa ki. Ha ka kyrteng jong uwei u riewphraw, uwei uta u riewphraw ba ngi celebrate ïa kane ka Teachers' Day. Uwei? U Doctor Sarvepalli Radhakrishnan. Ngi ong in short, ngi ong Doctor Radhakrishnan. Bad la kha ïa une u Doctor Radhakrishnan ha u snem 1888. Une u Doctor Radhakrishnan u dei u briew uba stad, uba long intelligent. U hikai ruh ha ka University, Oxford University, London. Dei na kata ka daw ba ïa u Doctor Radhakrishnan ym shym la ithuh ïa u kum u riewkhraw tang ha India, hynrei la ithuh ïa u kum u riewkhraw ha kylleng satlak jong ka pyrthei. Bad u dei u professor jong ka philosophy. Bad ki khynnah ki pynkhreh na ka bynta kane ka sngi ban pyndonkam ïa ki nonghikai ba ïeit jong phi. Hynrei phi lah ban leh kumne, kano ka long kaba itynnad. Kam dei ruh kaba lut pisa. Namar kine ki syntiew baroh ki dei ba phi ïoh ei. Phi khait na poh khlaw mo. Phi khait ba ki khuh hi kumto phi donkam ban tied. Nangta nga ïohi ba ki jingpynkhreh jong phi naduh ka jingshad, naduh ka jingrwai, kane ki la biang lut na dong sha dong. Wat la ka jingpynkhreh ka lut pat tang shi tang sngi mynnin. Bad na ka liang jong nga kum i principal nga don ban ong khublei shibun eh ïa phi ki khynnah skul naduh ki klas 10 shapoh kiba pyni mynta ka sngi nga ïohi ïa ka dohnud ka jong phi ba phi ïeit shisha haduh katta katta ki nonghikai. Phi la tip baroh kaei ka Teachers Day mo? I sir i la batai mynne. Nga ïohi ba phi ïeit shisha haduh katta katta. Bad nga sngew ban ong ban pan map ruh. Namar ngam ai por ïa phi bun sngi ba phin pynkhreh ïa kane ka Teachers Day. Namar ba phi ïeit palat ïa ki nonghikai, na ka liang jong nga ngam lah ban khang ïa phi ba ban pynsangeh. Ba tang shi tang sngi mynnin ruh, kata ka jingïeit ka jingrhem ka dohnud ka jong phi ka pynpaw mynta ka sngi. Mo, phi don ki gift ban ai naduh u kulom kane ka, nangta phi don ki, na ka jingïeit, ka sha ka dud ki ai ngi, nangta ka jingshad ka jingrwai, ka jingtem rong ruh mo. O, kito ki khynnah kiba la kren nangta mo, kiba la ïa tem rong. Bapli naduh ba shna kane ka stage, nangta ban pynkhreh ïa ka power bad ka tem rong ruh. Khublei shibun eh. Ai por ba lyngkot phi la lah. To ngin ai ka jingtapti ïa kine baroh. Te khublei shibun baroh khoit ki pisa kaba itynnad bad kaba da kordor haduh katta katta. Namar shi tang sngi ba phin pynkhreh ban ïanujor bad ka jingpynkhreh kaba man snem ba nga ai por haduh shi taïew. Hynrei ka long grand success mynta ka sngi. Thank you very much ïa ka jingïeit ka jong phi ba phi pynpaw lyngba ka jingai, lyngba ka jingrwai, lyngba ka jingshad, lyngba ki jingak mynne mo i miss baroh khoit ki la wan ban ïaid ban ak i miss jong phi i sir bad i ba ak madam ruh, ngi long real shisha. Kumba la kren i sir mynne ba ka dei ka jingpyndon burom ka jong phi ïa ngi kan ym shu kut tang hapoh 5 tarik man snem. Hynrei nga kwah ba ka jingpyndon burom ka jong phi ïa ngi kan long ban tei khamtam eh ïa ka future life, ïa ka jingim ka lawei ka jong phi hi hadien lashai sngi. Bad ba nga kwah ban ai khublei ruh ïa ki kai kin pynkhreh bha namar ka Children's Day. Nangta ki khynnah skul kin pynkhreh bha ïa ki item kat kaba phi don, ka talent, ka sap kaba phi don. Phin pynkhreh kawei pa kawei, naduh ka drama, naduh ka jingtem rong, ka jingpule poetry, nangta ka jingkren, kano kano ba phi don, ka jingshad tynrai, cultural dance, nangta ka folk dance. Ngin ai ïa phi ïa kata ka school festival. Nga pynpaw mynta ka sngi. Bad ngin buh ka jingrwai ruh ba kan urlong. Pynthap ruh nangta kane. Mo kin hap ban don bynta lang ha kane. Te mynta naduh mynta u Blai, mynta ka sngi 5 tarik u September. Te phi dang ïoh ka por ban pynkhreh kum sa kumba ar bnai lai bnai. Ba ban represent ne ban pyni ïa ka jingstad, ïa ka talent kaba sap kaba U Blei u ai ha la ka jong ka jong. Kiba draw jingdraw, kiba shna jingshna ha kane ka school festival, phin wanrah lut ruh bad. Lada long kaba rah ngin pynlong kane ka exhibition. Lada long lei kumba ngi thmu, ngin khot ïa u Chief Minister, ngin khot ïa u Minister of Education ha kane ka skul. Ngin pynlong kum ka jingpyni nam ïa ka jingstad jong phi ki khynnah skul. Naduh ka jingdraw, ki kyntien kiba phi thoh, kum kato ba ngi shait ïaid rally mo, no tobacco, no plastic, kumta ter ter, no smoking, phin draw, ki jingdraw jong phi.